Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. River crossing to khali side body ko to ne. Body ko to ne, river crossing. Body ko to crossing. Hadien kumba 4 kynta ei ei, kata haduh ka por 2:30 nohphai sngi, ki kynhun ïarap jong ka Search and Rescue Team ki la lah ban sei ar tylli ki met ïap na ka riat rngaiñ kaba jylliew kumba 100 mitar ei ei. Ki ar tylli ki met ïap kiba la sei sha surok ki dei ki met ïap jong ki arngut ki longkmie, kata ka Kong Elida Marbaniang, 65 snem ka rta, bad ka Kong Risbun Kurbah, 22 snem ka rta. Ki kynhun ïarap ki dang pyrshang mynta ban sei ïa ki lai tylli ki met ïap, kata ïa ka met jong u Meban Ador Marbaniang, u Aimeki Marbaniang, bad u khyllung uba dang 1 snem shiteng, u Dmeban Shngaiñ Kurbah. Kine baroh ki dei kiba don hapoh ka kali kaba la hap ha ka riat Lum Ngaiñ, ha Rngaiñ ha ka miet sngi U Blei, ha ka 3 tarik u Nailar 2025. साइड करो ना, साइड लोग के पास सबको आएगा वो। काम करो सब लोग, वो साइड। एंकर कर दिया, एंकर। किसको रिवर क्रॉसिंग करेगा? River crossing तो खाली side है, बॉडी को तो नहीं। बॉडी को तो नहीं होगा river crossing. Body को तो रस्सी के साथ पूरा तानने पड़ेगा, जैसे हम लोग फर्स्ट वाला ताना ना, वैसे ही सेम। स्ट्रेचर बन के। Da ong tang marwei nong nangne, da ong tan, ïa tan da jai, da ong hold, sangeh. Mo, da ong hold, sangeh, nai tan sure. 28 table करके बैठूंगा, इनको पास करेगा अभी। Ski, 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 bat, bat. Ab, ab. To ïa, ïa, ïa. To ap, ap, sngap shuwa, ïa shuwa, phi sngap. Ïa shuwa. Wan lang, wan lang, bala. Bala, wan lang ne, wei. To, to. To, ïeng, ïeng. Bat phi ne. Bang. One, two, up. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.